Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka priu nyota. Ka kali konvoy jong klur ak film ka Bollywood u Akshay Kumar kala syatan ra ka wei ka auto rickshaw ka balangat ha ka jingja accident bat ka wei ka kali Mercedes ha ka mit sinengkong ha ka tahan Juhu ha Mumbai ute aktor bat ka kurim jong u ka Twinkle Khana ki don ha ka wei bat ka kali ka badan ha khamat ka ba la syak ta khendiat balai thu ba ki don ha ka jing shngai kita lang khobor kila pentikna ba ka te ka jingja accident kala ja ka por khandai ba je e men mit ha ka ba ka Mercedes kala penstet berkala tenra ketika auto rickshaw kebal tenra syu ke kali konvoy jong Akshay ki pulit kila poy ketika jaka bakila sedang pantokit kumba kalong menta empat dan kanu ka kai pot ka batikna yo nong nya kali auto bat yo nong shong kali lapen kit nak mar syagi jaka sumar hagni ka jingja shimla dan kanu ka jingja bas ngosi neki kali kila julor jur ka hon jong Akshay kampat penmi kanu ka jing pen bana bat laap ye ki jing tip babnya hakabaya day bat ketika jingja